Hakana ka video ka ba mentamo kana ka janmet te ngapriang subha ya gitu perlok ki barok ki ba kamay pisa na kana ka Facebook te hoat nga kwa bersina kana ka video na marba ngai ba kawan kawai ka comment ha kana ka YouTube hi te ki ong ba hab don kam mentah hapen pedep ikto mo ki ong ba lada la yo ya to ka spojar ban ya ka chilak san pojar view te ngilala ne em ban kamay pisa pet mo hakana ka video ngan percaya pi menta na marba hak tu wai pat ka video ngala depan pi mo ya kiti role ba phiapan le ya kiti step phiapan le kumna te phin hapan page kin lada ka Facebook jong phi kala ai ban pha le kumto kumut lada kala na marba ya bomta ba don ki Facebook ba ka klempat ai te kato mo ka klempat ya to ka ba ka to ka update thamai ka klempat trekam te lada kala trekam sibuk ka Facebook jong phi phin page tu lada kila don kum kito ki ki role ke bang apa ni pi hak tu ka video mo te ko ka video ke bang ala pani pi tu sen te lada ka along kum to kumut philala ken ban lada phila dap hojar ki flower bat silak san hojar ki view dai lada ka klem patrikam kumut lada ka long bet kum ba selong kum no te kumut kampat dai ken ka tu ka ba phiapan yo ta hojar lade yak ta ka silak san hojar ki view te kampat dei mo te phiapan ki phidang la bet ban yo ya kanai ka sipo hapo mo le se hojar hapo kumut phidang la ken ban yo content monetization nomor ba lada ka klempat trikam la nei ka klempat update mo phin page ka content hi jong la jong lada ka long thikum ka to ka ba ka video ka ba nga pan pi ha ka ko wai pat de ka ji kai te kumut kala trikam te nomor ba kad kum ke jingpet jonga ki don ki Facebook bang page mo te ki klempat trekam te yo se ka don se ka Facebook jong phi kala trekam me ka to mut kala long lada phila yo hojar bat chilak san hojar te nga try kene ka video kum tang skem phila su thu sai mo te ngam da pen slam te tam ta hinga pen kun kene ka video te lada kala trekam kumut chukan mau mo lada trekam kumut kan la long be kum ka to ka video ka bang pan phi kala pha ban dap gitu ka khat personal ka te nadu benar-benar ka syabe khat personal ken ha kene ka Facebook ban kamai te kato nota tiki flower te kadal along untuk banga hikai phi to ka video te ki ti active mo te phiaban post like post ngi mo phiaban active be po like post ngi te to banga pan phi tu sen te kalong tinga try class thu mo te kan put no kene ka video te tak kene ka place board